Praise the Lord. Hallelujah. Ngap deng sngau bha yupi chikani ka channel banga ai khuble yupi iwei pi wei ha ka kerteng ka thiang tam chung utra Jesu. Menta ka singi ngakwa banikan bat pi khandiat shaphang kumno ba ngin long Nongjop. Ngi im ha kan ka pathai man la ka singi ka badap de ka jinge ka badap de ka jingele ki badap de ki thma ki aryam ki saw ha ka jingem. Bat kum ki banget ngi sngau tho bagan de ka pathai bang iman la ka singi ka day kamadan thma ban nya ban yale ban job u Jisu lawan chakane ka prathei bat u ong bangal job ya ka prathei ha ka gospel yu honest lang ka bakhan re bakat khot ka ba life lai ong ngala job ya ka prathei la u Jisu la job ya ka prathei mangap na phi kum ki banget ha u ngiru ngilong ki Nongjop i phai na Christian ka jong oblai ngi kum no ba u Apostle Yohanes utho shaki kun samla ha ka stib na kong Yohanes nang ka ba ar ba thot ka ba khalai o na tho shapi ko ki samla na fila job ya uta obasneu na ma bi ki samla ki long ki ba klan o ba fila job uta obasneu but kom ki samla ki ba ngai ta utra Jesu pilong ki Nongjop pilong ki Nongjop ya uta obasneu bam dan iki bala ban job ha ka im ka jong phi nang ta Yohanes uthoro hakani ka juk shti ban kong Yohanes kala nang ka basan ka thot ka sawa ka basan kong ba u ei bla khana ublei u job no thiaw ya ka prathei ba du ei ta ba job ya ka ta ka prathei de u taking u bangai ba Jesus Christ u long u khon ublei pinget ba u Jisu long khon ublei plap dang yu ka jim ka jong phi ko unang padim besmet jong phi ka tien ka jong ublei ko ong gospel Yohanes nang badangong ka khot ka ba khadar Dekat ki balap diang yu hakitu ula ai kabor banlong ki khon ublei kata kita benget hak kerteng ga jong o pi kat kita balap diang yu ai kabor banlong ki khon ki jong ublei hato Jisu udan hagaji im ka jong pi udan ni em hagaji im ka jong pi kakin ka jong ublei ka kran ru hakashi ban kong Yohanes long stand khat kan ar kong uta budan ukhon udan ka jing em handai uta bam ukhon ublei dan ka jing em hao telada ukhon ublei dan ha ka jing em ka jang phi ka bamut ba ka jing em ba kan jam sim jang phi ka long ka bayap bat lada ka jing bak nyam sim ka long ka bayap phin la ban long u shipai u jong u Jesus Christ na mar kata pediang i umenta ha ka jing em ka jang phi bat to long phi u Nongjop kini harum kelang khandiat ki pon bangin ye pet ka ba kumno ngila ban long ki Nongjop ka banang kong pentik na yelade ba pide ukhon ublei ba fidan ha u Jesus Christ ka shti shi nong room kala nong ka ba prak ka banang kong ka ong bam dan ka jing pen ram kita ki bai dan ha u Christ Jesus kam shla yat ka kum kamon ka do ne ki bayat kan kom umen sem na ma tang is ngotho ha bangi don yu o ka jim ga jong ha ka jim ka jongi ngiru ka jim jongi ka don ha ka met ka jong o ha ka ba kan jaman sim ka ba ar penan kam ya ka bor ka jong uthlit ban pen bna ya i an ki jong utrai ban krenru ya ka jingker ko ban kam ki ka jingker ko ki jong oblei ha ka jingem ka jongi ka kitab proverb kalau nong ka ba khat prat khat arfoi kong ba ka jingya ba ka jingem ka don ha uthlit ba kita ki ba e yo kin ya bam yo uso uba thiang uso uba i di da kabangi penan kam ya ka tin ka jong oblei da kabangi kren ka tin ka jong oblei penai ka tin ka jong oblei ha ka jim ka jongi ngi yo mat yo uso jong ka jingker khu ha ka jim ka jongi ka balai pen bana ba phidei ubriu ubala yo jing penem bat bu Jesus Christ udan ha ka jim ka jong phi bat ka dan kata ka jing ka ek ba krang ba ubriu ai ha ka jim ka jongi upol uso ha ka station ng kolsai ko nang banang kong ka khor ka ba arpunyo ko ong ba u Chris happy ka jingkermen ka buram u Chris happy ka jingkermen ka buram marbu udan ha ka jim ka jongpi udan ha ka jim ka jonga na kata ka nga don ya ka jingkermen ya kata ka buram ba kon sapan kop yangi ha kata ka sngi ka ba khado nang ta ko waipan pen bana ba phide u jing thau u ba thamai bila sngo tho iladi pidan ha utla Jesu pila long tau jing thau ba thamai pen banai kata shiki waipan ndai fin snap tang haladi kashti ke ba ar si korin kalau nang wasan khat ka khan nyo ko ong kum tala de unun don ha Chris udong ujing thau ba thamai ke ki barim baro ki la duno hakmi ke baro ki jalong ki ba thamai
Namar kata ka jing ka jengi kanang kalador man la kasngi ha ka bangi ya bat utrai ka jim kanang kalador nang tengshan kanang mandor shadow kata ka dor ka pura ka jong Jesus Christ ha ka jim ka jengi sakawai pat ka pon pentik na be ka keteng jong pila tho ha ka kitam ka jing Wei pui balangai hau tra Jesu ka tin jublai ko ang bala tho ka keteng ka jengi ha ka kitab ka jing tin na kata ka daw ngi pa ka kitab jing pen pau ka nang ka balai ka san ko ang ba uta ba jap pen kup yu ha kita ki jang kup ki bali bat nganam weng no ka keteng ka jong na kata ka kitab ka jing bat ngan pla ya keteng ka jong hakmat ukpa jonga barakmat ki angel jong Jesu ha bangi pedang yu ha ka jing ka jongi un pla ka keteng ka jongi hakmat ukpa barakmat ki angel ki jongo sakawai pat ka pon sumari la ka jong ka jing ha ka jing khoj bat klem sha ka no pop ha ka mensiem ha ka jing bat ha ka met ru kum jo ka chin ka jong blai ka gran ha ka shti ki banang kong testimony ka lanang ka san ka skot arfly ko ong ba ai ba kata ka mensiem ka jong pishitli bat kata ka jing ba kata ka met kinlong bala sumar kendong klem jingrem hadu kasngi ka jingwan ka jong Jesus Christ kalong ka badan kam hadu kata ye wei pu bangai ban ri kendong yel de klem jingrem hakmat jong ublai hadu kasngi ka jing suspa ye ka mensim ka jongi ka wei pat ka pon long kinong le ka tin om tang kinong sngo lading long tang kinong sngo gi shukono yelade ong u Jacob hakash jong Jacob kalau nong kabanang kong bakat khot ka ba arfuat long kinong le kaktin om tang kinong sngo lading long tang kinong sngo ngi long ki briu ki ba shukorno yelade nang pas ka wepan tip ya ka jing shisha bat ya nya ka jing shisha kani long ka badan kam tin jublai kong ba lading in phai ka gospel you honest na ka pra ka khot ka ba life ar kong bat pin tip ya ka jing shisha ba ka jing shisha kan plaj lu yapi ka jing shisha kan plaj no yapi Jesu Ukran yagni ki kentien ban uyo apostol Yohanes Ukran ka sti ka balai ka basau ong ngam dan ka jingkemen ka ba kam kraw yagani bangan yo sngo ba ki khon ki jong oblai ki yat ha ka jing shisha wei pui bangai bala yo jing panem ka jing ka manak si ka de banlong ka ba yat ha ka jing shak ni ban kran ka jing shisha ban le tang ya ta ka ba shisha namba kalong ka ba pleng hon hakmat jong oblai sagoi pat ka pon the shifting you oblay, but what you shifting ya usaitan. Shifting you oblay, but what shifting you usaitan. Kanigiri ko hukum ka jong oblay. Nakakitam Ecclesiastes kung nang kabakhanar ka kabakhalay ko shifting you oblay, but sumari ki hukum jong namarkan ne ka day ka kamram ka jong obreo. Ka kamram ka jong obreo barok kalaman shifting you oblay, but sumari ki hukum ki jong namar kata kum ki bangai gidan kam ya kaban shifting yu utrai haki ai baro haki kam ke jumut ke perkat ke jingle jengi baro ngin shifting yu utrai bat ngin ko nguru ya ki hukum ke jo namar ka de ka benta ka jongi kum ki bangai sakawe pat ka pon penbenad la ka jong ka shentut bakam crowd tu badan hapo jong pi ban ya uta ba ka pertai kam crowd tu badan hapo jong pi badan hapo jong pi Jesu udan hapo jang pi. But ngin penbenaya kanisha ka pertai ngin penasyo Satan me deban tep kam crowd ta badan hapo jang ablo Jesu ban ya me badan hakane ka pertai am shepting ya me namar uta badan hapo jang u kam crowd kan ban ya uta badan hakane ka pertai naga shiti badan kong Yohanes na basau kat ka basau ko umna kong ko khon have pilong ki jang oblay but pila jump not tiao namar kam kraw to badan hapo jang pi ban ya uta badan hakane ka pertai nang tapat penbenar la ka jang ka shentor sha usaitan ba udai nongshun ubalasha job na tiao ubalasha rem no ban bangila ban long kin nongjop namar ba Chris udan hakaji im ka jangi penbenar shun ba ngilong ki nongjop bat usaitan udai uta bala syajam nakashtish ka naurum kala nang ka prakad kat lai punyo ko ang hanrei kini ki aka baro ngilong ki nongjop kam kraw ki nongjop da uta ubala ye jangi kam kraw ki nongjop da unu bai ta ki jingjam de namar u Chris
ula yap na kabanta jongi bo ula e jongi namar bola e palat ya kajim ga jongi u ayingi gane ka jingjop ha kajim jongi mandakasi komola job ngiru nginlong ke nongjop but day mo o ba ai hangi ya kane ka jingjop sakoi pat pechalade ba philong ubreu ubala banle ya ke e baro komo polo ong hagasti ki Philippines lo nakabasa ka bakalai kong ngala banle e baro da uta wa Kyntiewbor janga ngala banle ite ke baro lada upol u declare upan benaya kani hatungi kung ki banget ru ngimna benaya kani ngila ban penbena banong ngala banle ke baro da uta wa Kyntiewbor ya ka jingim ka jongi namar bele budan po jongi mau u Christian yangi ho ngi makado ngi don sibun ki jingklot ki diduna handai penban da ka bangi penbenaya kani bakam kalau tu po jongi ngila banle ke baro but namar bo u don ha ka jim ka jongi u Kyntiewbor ngi ngila banle ya ki baro sakawai pat dai bandan ka jinge dai ka bajan lani ka jinge dai ka babet bat ubreu kumjuru bat ubreu kumjuru bat ublay kata ka right relationship ong tin pareng right relationship with God and man habang ipash ka ding pana ka yung Jesus Christ ngayon ba yung Jesus Christ la sanar pana kikti kiblab balap ple shakmat shakadeng bat shakamon kikmat chung o kipet shidrong kakli chung o shidrong bat kikjat chung o shapo bat kador juga ding pana kalong habau jisu yap lo ka ding pana wan ra e ka jing panyasok hapadeng ublay bat kibreu bat hapadeng parabreu kikti chung o ki pyar kumne ka ba peni ya ka jing sok no breu parabreu ha ka jing dei chung i parabreu bangin yasok bat kaktin ki chung blay kong haka shi ka ba ar ki nong kren nang basan khat pra kong menta ki e barok ki long no ublay ubala panyasok yangi shaladihi da u Jesus Christ bat ubal ai hangi yakni ka jing shakri jong ka jing penyesok wa ai hanga bat happy ya ka jing shakri jong ka jing penyesok ka bamut bangin penyesok ya ki wepan ngin long kina penyesok ya kita ki biasyun ngin penyesok ya kita ki break banan hapdeng ka jing bamsok bat kita ka jing ya kendom kenam ka jing ka jong ki ngilong kinang penyesok nang ta ko ipat ka pon maap ya ki brei baro kumba ublay ula maap ya phi habang ilong kibrek ki bobre ula maap ingi habang yung try maap ula maap ingi bat ka day ingi ru bangin maap ya kibre baro ya ka bakilale persya ingi u jisu hikai kana ke jindwai gospel Matias nang ka bandri ku khot ka ba khanar khasabar khasan nang ta ka we pat ka point kalong ya umun Syiem bat wat pen si ya umun Syiem upol utho shi nam kaltia kam nang kabasan ka khot ka bakhan ri ko ya umun Syiem tikum ta phin nam pendap ya ka jingkwa ka do habang ya umun Syiem blu yang am jim ka jungi kumta ngin ya haka jinglam ka jungu bat kita ki bor jogi jing pansha ki bor jika do kita mala aban job ingi namarbo musim yalam yangi bat ngi ya ka jalam ka jungu bangi kongo yo bot musim u ai bor ingi ya ka bangi ngin job thiaw ya kini ki jing pansha be ki jinge ha ka jing em ka jungi nang ta ka deringi begin ya ha bangin pa so si yo man Syiem ka stage kinang episodes kom nang ka sound ka live ho ko ong but what pen so si pi yo man Syiem yo bala shan shap pi hadu ka sngi ka jing su spa la bala ay bala pen sla yo man Syiem ka jing lo not is man Syiem ko ha ka jim ka jingi la shan shap ha ka jing em ka jingi but man Syiem u chong sa apo jingi hadu ka sngi ka jing su spa ka won hadu ka sngi ka jiman rong no ikru ko ka ni ka perthei but dei tang kita ki beya man Syiem dei tang kita ba don yo man Syiem ko jong oblay ki bala ban lek but u try hakata ka jing rong no ya ki riu khot sakawi pat ka pon penrit yaladi hakmat jong otrai ublay ukwa ingi bandon ya ka do not ka basngorit ka do not ka basngorit klang ka pengon khmat jong ublay kalong ku jing knya khmat jong otrai u jisu kan gospel Matias kalong ka khat pra ka khat ka basaw wan ra yo khanaret ban pin ka nuksa habning ki snan ka jong o ba la lamdap
pilong kum une ukhanaret pinamla kan ya ka ban let sapo ka hima ki beneng andai lada pilong kum une ukhanaret ong pilong uba krautam ha ka hima ki beneng bat kum juro ka tinbe ki hikai ngi ong ba uta uba pensarong yaldi uba kenteu yaldi an pen po yu hanrei uta uba penret yaldi an kenteu yu ong ka tin ka jong ublai sakoi pat ka pon kalong wat nam sha ba ki jingmut jing perkhat ki basneu kin rong ha ka jingmut ka jong phi hanre yo ya ka jingmut ka jong ukres happy yo ya ka jingmut ka jong ukres upol utho ha ka sti banang kong chi nong kren kal nang ka ba ar ka khot ka ba khat nri yong oi bala tip ya ka jingmut ka jong utrai ba ula ban ya selok bat u hanre ngi don ya ka jingmut ka jong ukres Tikan ka way ka bangi deban tep kalong bah bangi pli ke jingmut babaman lani ke jingmut ke basneo ke im ke jongi bangi jo ang berbak din parang kita ke negative thoughts ha bangi sya bakin ho ke jingmut ke jongi kini ki penjot ke jibut perkat jongi ki penjot ka bakan jam sim ke jongi bat ka pri jing khang ro ya usaitan bu unrong ha ka jim ke jongi lang baki kitien bangi kran lama ke jimut perkat ke jongi ke bangi perkat bara bangi perkat ni kren bat ka longkom ke jingkang ke ba pri usaitan bu unjob bat penjot ya ka jim ke jongi sakwai pat ka point kalong kan mau ba ublei ula ai hangi uchistru ai hangi ya ka bor ya ka ban yurat halaki sen ya ngil tam ban beno ya kikso ban credit click ki batmai ban ra ikip sen bat man shi bon ke aka kakchin ka jumblei ko ong gosman matias lang ba kan rir khat kan ya khat pra ko ong ba kini gi dakin bod iki bangai ha ka kateng gi jonga kin beno iki so nang takin credit click ki batmai nang takir gi ra iki sen bat la takin di ke penyap kan pesni iki nang takin bukti ha ki ba pang kin yok ha kan ne ka de ka bor ko chisula ai ka commission ula ai ha shabun kiu shabneng ula ai ka ne kisnan ga jongo bat tang ki kisnan jongo re hanga pada piru iwe ki bangai ha u Jesus Christ. Sakawai pat ka point kan mau bangilong ka kle om ka terang ngilong hajrong bat om dai hapo bat iyo ya kata ka jinglong ublei o ai hangi ya kata ka jinglong tang la dangile e kan dikawai bakata ka long da ka bangil ko ngo bangi shashkor ki an ka jong utrai bat bangile yaki bat bangi ngida sumar bahai tin ka jong ublei nak kitab dirnami kalang ka ba arfufra ka khot ka ba khalai ka kren ya kane ba ublen ploingi ka kli am ka terang nang tabri ulang hajrong ngin pelongi hajrong am apo tang la dangi ngi nang ban sumar ban le e ka tin ka jong ublei ka ba khaddo hendrei kam dei ka ba rit lani ka bam damentoi hendrei kalong ka ba dan kam ya kan ka klimat ka ba khaddo e kalong kan mai kan ka wai kum ki bangai ba ka jingel thma ka jang ba phi ka man ka sngi ngim ya le marwei utrai ya le na mata jungi hallelujah u ya le na ka banta jungi ni long kinang job na maru ya le na ka banta jungi u samuel ukren haki israel hak por baki le ben ya le tma hasham le tma ong hak kitab samuel banang kong na khan yo kat sa punya ong hakitaki ikon israel hakitaki shipai israel untuk tip ya kane baka jingjam kamde ka white lam lani kamde de usum henry katma ka de ka jong utrai but un ai yakin nongshon hakakti ka jongpi kilaj banyele tma what shifting mar udan rengkat bat pi bar kam ar ngi so tho hang ni ba ublei u ya le na ka banta jongi u ya le nam ta ka jongi nakane ka kitab dirtami kalanong ka balai khot ar ko ong kumne namar pim dai ban shifting yaki amar utrai bo ble jangpi unyale nta jangpi isngau tho egane bakatma ka de ka jong utrai habangi nong ki khun ka jong ki khun isel kat bagi dang pensngau bhayu ublei yale thma dang bata jongki ki job kat bagi le thma ne habagi la pensau se ye ublei habagi la mani ki wepat ki blei bathala habagi la inono ban shikri yu utrai kat ka bagi le thma ki sharem ki shajab am tang kata ne le la mrau ye ki na ka wei kari shaka wei pat na ka por ki shajab balaring mrau ye ki kom tangi snau tho hang ne babat ublei bangi shikri am dan ke ek bamla namar ublei jangi long bakrab dan bor baro ula banle ke baro ladangi nget kan hau ban ngi kongo yaki hukum ka jongo ko kimen ki para ki jong hau tra jesu to ngam jli to play ki ni ki tin ke jong oblai te pin sa so tho bat pin sa tep bat pin sa long ki nongjop ha ka jim ka jong phi
Bat ublen pendam ikin iki keluar baru akan jam gajang pi. Lad pi ai telut la gajang gaji im chu utrai. Ban eju dekat donut jang pi baru. Dekat mensim jang pi baru. Bat dekat bor jang pi baru. Un ai pi gajing jam. Un rai jam gajang pi. Bat pelang ye pi shisha kin Nongjop ha gaji im gajang pi. Hadu gajing im jang pi kan dakot. Lani kan dalet no na kan ka kendau. Tolong kin Nongjop ublen kerku ye pi nak betak ke pramjung ublay. Amen.